Ka first inter parish football tournament ka Sunjuk Kiseng Rangba Catholic ka Zone 6 jong ka Archdiocese Shillong kala penlong ka jingale kai football menta ka singi kalai peu terik unailur arhajar arpulai ka bala peniaj da ka sports and cultural committee ka bala penlong hamadan football jong ka parish Banihat. Hakani ka singi UMLA ka Nongpo constituency uba Meral Bons im ulalong kwangsan haka jinga don ringkat ki president ki secretary bat ki wei ki nong kit kam ka Sunjuk Kiseng Rangba Catholic ka Zone 6 bat ki paj ba na ki South Li ki parish ki layawan bansaki ya kane ka jinga lekai da ka jing shongshit ki laya pensengan bat ki layawan ban ai ka jing kershan ya la ki jong ki rang ya lekai ki balaya mi khmat na ki South Li ki parish. Kajingele kai kalalong shisha kabayak hapreng ki artli ki parish hakaba ka parish lum sinai parish umden kala penlim no ya ka parish Banihat dalai la shigol. Kaseng Rangba kadon kabenta ka bakrau na kabenta ban pej ban kmi khamtam na kabenta kumno ban peniat pej igi kam jong kabalang hapo ki balang snong hapo ki parish bat hadu ki zone bat ka Archdiocese bro kowe halali ki jong ki kerdan ke bingi gidon gidon laga jong ka benta kum ginong yalam kum ki ketekis gerang ba balang dong hagi balang snong lagi jong ki bentang idon na kam daban penting kena bagi pajrungi hagi snong ki thau ke bengi idon ban pendenti ka kom sakri bele ha ki jengek ki bengi idon bat ni sokomen bagani ka seng na lor kini ka kam ka bakhya ka bala benset ban trerkar bat ki paris pris baper Ladon kini kalat nak taban penlong ya kini ke program. Kijing ilek kai, kelam dia ke football, kelam dia ke athletics, kelam dia kino kijing ilek kai. Mereka senging ya don bentah, nak bentah kijing ilek kai football. Hakaba lala aman penia ya kini ke program, kabe job kini ke sengi. Ngikit bok kerang, nak bentah jong pi. Kanong yi, so komen bani ban pe ki nong ilek kai mendak sengi ke bami khmat iki ke artli ki Paris sya ke umdan Paris kila koi sok thong jo jing job ke Banihat Paris ki de ki bala syak pendem makane ke final bat komju ke artli ki Paris ki bala syak pendem meneru ke kadhor bat kanong po ro kim dei ban sko kumno de ke de men sim jo jing i ke jing ya sim benta na kaliang ke jong phi ke penpau ya ke jing i ke jing teli apdeng jong parang ba prawiatre hapo ki kendhon balang hagi Paris ki zone baper ki pengi gidon di ngikit bokir yang ya phi to nang ya chop hagi jing trei ki jong phi hagi no ki kam ki bengi gidon lagi di kam simet lagi di kam hagi balang lagi di hagi no ki benta bengi don ublim nang don kat nang ri nang sumar ya phi nang agam sim ki jing i ki jing teli nang trei khamba ide inong bor de ba Silvanus Malay Wene i samla rongba team manager jongka Nongpo Paris Sanggol ke thakti game ke Benongpong jong Kiseng Rangba Zone 6 te thakti sa season